Naka jingjal le dusman batmu penyap ukpa yala ka Kmie ki Khun kim ban se ban mudoi persya yak hakibor pulit yala ujau ukpa bat kani ka jingja kala jia hakasnong krang pam tadong kabahap ha Amlaram Civil Subdivision West Jande Hills District. Haka ejahar ha Amlaram Police Station balasoy dauba dir sumer bat gidi parup sumer haka artare gunailar arja arpusan laong bokpa jongki uba kemen potmi ulapom pendukut ya kakti Kadiang jong ka Kmie jongki kakong in mon sumer haka pormen sngi kumah haka por khat arsteng ai laong bakilay shoya sa rengkat la arpo nyo snam nrai haka te kasngi kat baka Kmie kadang bamja bat uway pat ukhun ubalat tip kerteng kum uwan mi lawan kansan ukpa jongki hakam rashad ja rengkat kawat Tukri. Klam dakran ai ulapam ya ka Kmie hadu bakan Dkut ka kti Kadiang jongka pat uwan mi ubadan hang ta ula persang banyarap ya ka Kmie nrai uru ula sapen mensaw da ka Tukri hauk pa jong u na ka dur Khmat jong u laong ka ejahar. Lakan no bau kpa udon jing temu ban penyap ya ka Kmie bat hakate ka por kiwai ki Khun bakan thop yo dir bat ka diparop bat uyudi hinmu kila yo sngo ka jinglen yar bat lek yarap ya ki bala mensaw bat ra ya ki Woodland Hospital Jowai. Kumbalong ka Kmie jongki kadang don ha ka jing sumar kat ba uwan mi ulayo mi no ha ka janmiet jong ka saw tarik unailar arja arpusan bat ki Khun kila dawa badai ban pensitom yo kpa kat kum ki kendon an. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.